Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Mynta ka sngi ka Balang ka rakhe ïa ka sngi burom jong u Leo Bakhraw Bakhuid. U long u Pope uba la im ha ka por ka Balang ka ïakynduh bun ki jingeh, bun ki jingïaleh na ka liang jong ki briew bym ngeit shisha ïa ka jinghikai jong ka. Bad kane ka long ka por ruh bun ki nongïalam ki la kyllon ïap, ki la shah ïap namar ka jingngeit na ka bynta ban ïada ïa ka jinghikai ba nongrim jong ka Balang. Hynrei u Leo Bakhraw Bakhuid u la ïaleh ban pynshai ïa ka jingim hapoh ka Balang. Haba don bun ki jingïaleh na ki liang jong kiba bun ngut, bad ngi kynmaw u la im ha u snem 400 AD eiei. Kaba mut kane ka long ka por jong ka jingïaleh bajur. Bad ka don bun jait ki jinghikai kaba wan pyrshah ïa ka Balang. Kum nuksa Nestorianism, Pelagianism, kiba ym shym la hikai ïa ka jingshisha ha kata ka por. Ka la don ruh Eutychus uba la hikai shaphang ka jinglong 12 tylli jong u Jisu. Don kiba kyntait ïa 12 tylli ki jinglong jong u Jisu, jinglong U Blei bad jinglong u briew. Te ha kane ka por u Leo Bakhraw Bakhuid u la sdang ban hikai, u la sdang ban ïada ïa ka jingngeit ha ka Balang, bad u la ïaleh tyngeh pyrshah ïa ki risniew. Bad u la jop namar u Mynsiem Bakhuid u la don ha u. Bad dei na kata ka daw mynta ka Balang ka khot ïa u Leo Bakhraw Bakhuid, Leo the Great. Namar kaei ka jingkhraw jong u? Ka jingkhraw jong u ka la wan namar ba u la ïaine bad u Khrist. Uno uno u briew uba ïaine bad u Khrist un wanrah jingjop. Ngi ïohsngew na ka shithi jong u Paulus Bakhuid sha Rom. Kumno u lah ban kylla long uba khraw? Namar u la ïaine bad u Khrist. U la hikai tang shaphang u Khrist. U la sdang ban tur sha ki shnong jong ki Jentil. U la sdang ban tur sha ki ri jong ki Jentil. Bad u la ïalap shaphang u Khrist. Bad kita ki Jentil kiba mane ïa ki blei thaw ki la sdang ban phai sha u Jisu. Bad u la ong, ngan ym leit ïalap ha kano kano ka jaka ba ki briew ki tip lypa shaphang u Jisu. Hynrei nga kwah ban leit sha ki jaka ba ki briew kim pat ïohsngew shaphang u Khrist. Bad u la don ka jingshlur ha u. U la don ka jingstad jong U Blei ha u. Namar balei? U la kren tang shaphang u Khrist. Bad haba u la ïalap sha ki thaiñ Jentil, sha ki shnong Jentil, sha ki ri Jentil, ki Jentil ki la pdiang ïa u Jisu. Bad u Jisu la pynjanai ïa ki jingkñia jong ki. Ki dang kñia, ki dang rah ïa ki jingkñia sha ki lum ki wah. Hynrei haba ki la ïohsngew shaphang u Jisu, ki la ïehnoh ïa kita ki jingkñia, bad ki la sdang ban kylla long ki synran jong u Jisu, ki nongbud jong u Khrist. Dei na kata ka daw ka Balang ka kheiñ kordor ïa u Paulus Bakhuid, uwei na ki apostol uba khraw, namar ka jingshlur jong u, namar ka jingstad jong u, namar ka jingshitrhem jong u ban ïalap ïa ka gospel. Teng teng ngi pyrkhat ki briew kim pat ïohsngew shaphang u Jisu Khrist, ki long ki nongshun jong u Khrist. Teng teng ngi don sawdong jong ngi ruh ki briew ki bym pat ïohsngew mynno mynno ruh shaphang u Jisu, shaphang ka gospel. Namar ba kim pat ïohsngew shaphang ka gospel, namar ba kim pat ïohsngew shaphang u Jisu, namar ba kim sngewthuh kaei ka jingkordor jong u Khrist, ki sah ha ka jingdum bunsien. Bad mynta ka ktien U Blei ka khot ka wer ïa ngi iwei pa iwei ruh ban pynithuh ïa u Jisu sha ki hynmen ki para ki bym pat ïohsngew shaphang u Jisu. Balei ki kylla long ki nongshun? Balei ki isih ïa ki Khristan? Balei ki kwah ban leh beiñ ïa ki Khristan? Ka daw ka long kim pat ïoh mad u Khrist. Namar ym don mano mano ba ïalap ïa ki shaphang ka gospel. Ym don mano mano ba pynshai ïa ka jingmut jong ki kaei ka jingkordor jong u Jisu ha ka jingim jong ngi bad jingim jong ki. Lehse ngim pat pyni da ka nuksa jingim jong ngi ïa ka jingim bad u Khrist. Bunsien ki Khristan ha kane ka juk kaba mynta kim ju pyni nuksa jingim jong ki bad u Khrist. Ym don kano kano ka dak ka shin jong u Khrist ha ka jingim jong ki. Lada dei ki kren ki khana jong ki, lada dei ha ka jinglong jong ki, lada dei ha ka akor ka burom jong ki, kim ju pyni u Khrist ha ka jingim jong ki. Kim don jingïohi jong u Khrist. Hynrei kaei kaba u Paulus Bakhuid u la leh, kat shaba u la leit, u la rah ïa u Jisu. U la kren tang shaphang u Jisu. U la kren shaphang ka jingkordor jong u Khrist. U la kren shaphang ka jingkñia bakhraw jong u Khrist. Haba ki Jentil ki ïohsngew shaphang ka jingkñia bakhraw jong u Khrist, ki la sdang ban pyrkhat. Haduh mynta ha ka jingim jong ki, ki rah ïa ki mrad bad ki sim ki doh ban kñia. Hynrei ki ïohsngew shaphang uwei uba la kñia ïa lade, uba la kylla lang ka langkñia ban pynim ïa ka jaitbynriew, ban pynim ïa ki briew, ka la pynlong ïa ki Jentil ban bret noh ïa kita ki mrad bad ki sim, bad ki la sdang ban pynïam ïa u Khrist, namar ki la sngewthuh kim donkam ban kñia shuh. Kim donkam ban pynlut ïa ka pisa ka tyngka shuh, ban leit kiew sha ki lum bad ban kñia ïa ki jingkñia bym poida ei ei, bad ki la sdang ban ïeit ïa u Khrist. Kane ka la jia ha ka history jong ka balang. Kane ka la jia ha ka history jong ka pyrthei. Lada ngi don ka history jong ka jingngeit Khristan, ka dei namar ba bun ki briew ki la ïoh jingpynshai na ki nongïalap kum apostol bakhraw, kum Leo bakhraw, ba la ïalap shitrhem ïa ka ktien U Trai, bad bun ki Jentil ki la ïehnoh ïa ka jingim barim jong ki. Ki la ïehnoh ïa ki jingkñia barim jong ki, bad ki la pdiang ïa u Jisu uba long ka langkñia ba thymmai na ka bynta jong ngi. Na kata ka daw ngi la ïohsngew ha ka gospel u Jisu u ïaroh uwei u sordar ba sianti. U sordar u la tip ka jingim jong u, ka lad ka lynti jong u ka la jan kut. Mynta lada um pat long uba stad ban jied ïa kaba bha, un sa duh kam, un sa duh kyrdan, bad un sa sdang ban kyrduh. Bad kaei kaba u la leh? U la pyndonkam ïa ka jingstad U Blei, bad u la jied ïa kaba bha tang. Lehse ha ka jingim jong ngi ruh ngi dei ban long kum u sordar ba sianti, ban jied ïa kaba bha tam, ban jied ïa kaba donkam ha ka jingim jong ngi. Kaei kaba bha tam kaba ngi dei ban don? Ka jingïeit U Khrist. Lehse u sordar uba sianti u la sam ïa ka jingïeit jong U Khrist ïa ki para shakri jong u. U la sdang ban treikam ïa ka jingstad jong U Blei. Haba u la sdang ban treikam da kata ka pyntreikam ïa ka jingstad ka jong U Blei, u la sdang ban sngewthuh don bun ki paralok sawdong. Mynta ngi sngew kyrduh, lehse ngi sngew tylli, lehse ngi sngew tieng, namar ba katba nang ïaid ka por sha khmat, ngi dang duna ïa ki paralok jong U Khrist. Ngi dang duna ïa kiba shakri ba shisha ïa U Khrist. Namar ba ngi duna ïa kiba ïeit shitrhem ïa U Khrist, ngim don bun ki briew kiba kyrshan ïa ngi. U Jisu u ong, ngi dei ban long ki sordar ba sianti. Ngi dei ban long ki sordar ba stad ban pynlong bun paralok sawdong. Paralok ba kumno? Paralok kiba ïeit ïa U Khrist, paralok kiba mane lang bad U Khrist, paralok kiba shakri ïa U Khrist. Khnang ba kat shaba ngi leit ngim don nongshun shuh. Kat shaba ngi leit ngim don ki briew ba isih ïa U Khrist. Kumno ngi lah ban pynlong ïa kane lyngba ka jingstad jong U Khrist? Ngi dei ban sdang ban ïathuh shaphang U Khrist da ki sap ki phong jong ngi. Ngi dei ban pynshai bun ki hynmen ki para jong ngi ki bym pat ïohsngew mynno mynno ruh shaphang U Khrist. Namar kim sngewthuh U Jisu u lah ban leh aïu ha ka jingim jong ki. Haduh mynta don bun ki briew ki shaniah sha ki blei tylli ki bym lah ban ïarap ïa ki. Haba U Jisu pat u don ha liang jong ngi ba kloi ban ïarap ïa ngi, kloi ban pyllait im ïa ngi, ngim pat ïathuh sha kine ki briew bym pat ïohsngew shaphang ka bor U Jisu, ki bym pat ïohsngew shaphang ka jingkñia ba im jong U Khrist. Dei na kata ka daw u Paulus ba kut u la jop ha ka jingïalap jong ki Jentil ki bym pat ïohsngew mynno mynno ruh u Khrist. Ki la lah ban pynïap ïa u Khrist namar ki la sngewthuh bad ki la lap ïa u mawlynnai ha ka jingim jong ki. Ngi hap ban ïarap ïa ki briew ban lap ïa u mawlynnai lyngba ka sap jong ngi, lyngba ka jingim jong ngi. Ngi dei ban duwai ïasaid bad ngi dei ban trei shitrhem ba ka jingngeit kan roi, baroh ki khun kin ïeit ïa u Khrist, baroh ki hynmen ki para jong ngi kin ïeit ïa u Khrist. Bad ngin ym don nongshun shuh namar ngi ïa long kawei bad u Khrist ha kajuh ka jingïeit, ha kawei ka jingstad kaba U Blei u la wanrah ha kane ka pyrthei. To ngin duwai na ka bynta kane ka jingaiei ryngkat bad u Leo bakhraw bakhuid uba la ïada bad uba la hikai shitrhem ban pynroi ïa ka jingngeit hapdeng bun ki jingïaleh. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi, pynkyntang ïa ngi, ba baroh ma ngi ngin long kiba shitrhem ha ka jingngeit ban pynphriang ïa ka jingngeit jong me ha ki hynmen ki para jong ngi. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.